Ola ka sarkar jela bat katuk ani kinhun ba i kami mariang kila persang ban pensong thu ik pai ba umdei ban bret ki jaboh jaban ki jaklia shkilinti ki singking ki surok bat kinala bat ki wahduid namar kini ki jaboh ki pinjaklia kinala bat ki wahduid Nila ruban sakhi ban kalyang ke jongka sorka ba ki dor barsnong kila abu de ki kali ban wan lumi ki jaboh ki bami na ying briew henry hadu mentah menne nila ban sakhi badang bun ki briew ki ba i bat song tana ban penjaboh ya kamariang da ka bret ka plastik ki bilor ki bilor kiat ki song plastik ba ki lum na ki ying ki sem jongki ba ki wan bret pach ki wa duit ki nala kani ka jing le shit pa jing bret pathar ki jaklia ka wan ra pa de ka jing e hadian habot dalawan uslap kini ki jaboh jaklia ki pen sakot ki nala bat ka wa duit bat ka wan lam ru sha ka jing slet o makilinti singkin bat ka wan ra jing e ya ki nang ya nang yeng